Sorpi Academy Higher Secondary School pen usla kabadai ka school kabadang shibitshen Henry kalonra ya ka burom jong ka than hibaro ka wei ha ka ba ka wei ni ka samla ka ba puli ka art stream jong ka ni ka school kalayo ya ka kerdan ka ba phra lani ka 8 position ha ka HSS LC examination arajab san Kania ka samla ka deiru ka wei na kinongi shimbenta kum ha ka pageantry influencer jong ka Miss Riwar arajar pulai bat kumjuru ha ka rensan jong ka Miss Megalaya arajar sao. Tungin ngap menta ayu imebala ayhun mauyong idon ban ong hangi. Haka penengkong asong pan penpa ko jen songo sya uble try kenrat ubalari la sumar yang bad ubala pendap yang ada ka jengkot ka jengkia haka por bangadang penkre ya kani ka examination jonga bad ru ubala yang ka jengkot jengkia ubalari la sumar yang kat hadu kani ka kenti ka bapi yo yang ka bangadan hangi nga penpa ru ka jeng songo ba ka jeng kuble ya email ipa jonga ki baju kersan rat ba yang ka por sya ka por ki bayi nga sem men ki para ki baju kershan yang anak kapor syakapor ban ngaso rupan penpau kajing kublai bat kajing sungu ya kino hikai ru namar ba kila treistom kat hadu bangan poi syakani ka thong te ka kerteng jonga kadai i me bala ai hun mauyong nga dai na kasnong nong kuai ban ngadang shu pendap ya ka HSLC examination jonga napo ka Sorpi Academy Higher Secondary School pen Ursula ba ngalatuk baga result kan kami kadon ka jing slow hanga ba ngala ban poi mo sakman tang ba ngaklem da poi perkhat pat banganda poi hadu kani ka thong ban yo bat hadu ka kedan ka bapra ha bandung ko ka top 10 list ngadap da ka jing so comment ngadap da ka jing so lingo ru kai wei ngadap da ka jing so sarong bangalala ban ra ya kanam ka buram jong email ipa kanam ka buram jong ka school kanam ka buram jong ka thai riwar hi barok ka wei jing kai som jong barok system ki klem le no but menta kum bangalong nala la ban pen poi yala di sakani ka thong hakabay day bat ka jing poi jonga ha ka ni ka rang 8 mo jong ka top 10 list nga so ban ong ba kaday hi kaway na ka jing traystom jong nga cement kaway ba kaday ru na ka jing traystom barat ba jong tinong kay jong ni tiba la IT met ban man sim ya ban ai ka jing sakri yang ni bi khana ban pen biang ba ki jing kai ki ba biang ban ai ka jing sakri yang ni ka jing traystom jong ti ka khem le no ngala poi sa ka thong ka jing traystom jong habaro Hisnem ka balaya hakabangila dan ya ka class 12 ka jing traystom jong ka jing ka preparation jong hakabay day ba kani ka board exam ka shulong bai ba nga puli khyat man kasni kat bayo ipon nga puli khyat nang ta banda ong banda don da karutin lani banda don da ka kenta bangan puli nadu kata ka kenta hadu kata ka kenta ngampat dabu than karutin bat ngamla ruban long consistent ba ban bu bit da karutin period ban puli hendrai kat bala ipon la kalong tang sing kenta si siru andai la da kalong tang si kenta ar kenta si siru hakabang puli man kasi nga ai ka jing puli jingmon nga ai ka full concentration na banga puli nang baka ka baka nga puli kan rung bad nga la ruban apply bad hapo ga exam nang taru ka pidon ru ki kinyarap na po ki na school ru kum ka monthly test ka bang sagdan na po ka school kani ladangi puli man ka benai dan ka monthly test every subject kamu puli at least 2 chapter 1 month ladangi puli ya kituru la hadu pada kod usnam nila dan cover up the whole syllabus kataru kalayarap sikat day nang ta rengkat kajeng system dan tinang hikai rengkat ru bat ka jing aimen sim ka jing kershan lem jongki nang ta ka kani ka haswa bangan lek tho no yu ka bodru ban ong ka jing traystom jonga ka preparation jonga kala ya dek ya rinti hakaba walada haka dang jong sne maklem la banda ong banda puli dek da ka kenta hendrei hagi benai ki bala jan ka board exam ngala persangkat bala ban maintain ya kata ka period at least 5 to 6 hours ban puli man kasi kala dan ni
hakapor ba ngadang pendep ya ka 10 jonga ka boot apo ka 10 class ngala dan kathong tang ba nga klempoi ha ka 10 merit list ye andang ala poi ha ka 12 nga shu dan yat jingmon tang ba nga klem da nga shu yat bet chakrang ya jing trestam klem da mudur than banda poi than ha kata ka top 10 tang ba ka jing trestam nga baro sistem ka shulong baik bangan poi sakman tang ba mdei than pat king banda yok rung than ha ka top 10 list Ye nak benta baro ki para kena ki badang should appear ya kani ka SSLC examination ada alasan nak benta ki balak pas ba nak noban ai ka jin kuble la ni congratulation ya baro ki bala le ba ba ya ki turu ki ba klempoi chakathong ru ngelei kani kamdei ka good lat la ni kani kamdei ka end of everything henry kadang don kidang pun kilat ki bandang peli kumta kani kamdei ka ha ka bakun henry ka jing nang yai trei jong pi hindai bandu mensi henry pidei barabol banang yai trei banang yai trei stom shu shu ha ko ka si tin sapoi hi saka thong ban nakabenta ki ban api apat ha ka next HSLC examination ngaso ban ong ba habangi trei ya kanu ka kami di ban trei da jing sit hem di bandan ka jing khmu ka ba ni bu hakmat jami ni di bandan ya ka thong ha ka ban kong nang ta ka jing trei stom hi ka dei ka bangi barabon ni di ban bu hakmat namar ba klem ka jing trei stom unu brio umla ban poi saka thong ladang dan makna ka sam ladang dan makna ka talent di ba ru Henry ladang impun dan kam hok ya kata ngin trai shitam impun dan kam hok ya kata kapor ke bangidan ban trai shitam banang improve ya kata talent ke bangi ni dan na tharai minum poi sakathong di ka jing trai shitam ka dei ke ba dan kam ha ka jing in jami ti video nang taru ni dei barabor ban su kemen ha bang yo ban le ya kanu kakam ka bang dan dei ban long grateful ma dei ban compare iwe namal hajin in dei than ban ong ba ban compare la da nga khambyang ya ite la ni ite khambyang ya nga handai kaming purpose la ni ka thong ga bangi ni dei ban dan hajin in jani ka dei ba nga dei ban long kham pher la ni kham ha ya ka banga nga long men lani menin ladanga ngala ban long kham hai ka bangalong menin kata kala dei ka jing yo ka bakraw lani ka greatest achievement ka bangila achieve ha ka jing in jami nama ladang ni menshwa ni long da kungwei mentang ila kala ka jing in da kungwei kala long ka greatest achievement nang taru dei barabol ban long ti bayai sa ti jing ti jing sistem namar ba habang ni kwa ya kanu ka ladang kwa kanu ka in yani ka goal ka bangidan na ka in jami kita baro kidan ka price banti ni haban ti ka price but kita ki demand ya ka sacrifices ni haban len ladi ki bangi yo hindi ban compare ya ladi but ki way hindi ban don kata ka jing snow bang ni sacrifice na ka banta kata ka thom ka bangidan na ka jing in jami pidei barabor banlong ki kena ki ba yai trestom nang ta pidei ban don ka jing kitli ya ki kam ki ba pi le ha ka jing in jong pidei ban long ru kena ki ba ti si barabor ni ban long kena ki ba ti si ki ba ko ngu sneng ki ba halor namar teng lada ni la start la ni la don kata ka achievement ha po ka jing in jong ni ru ladang ni ya like no na ka jing ai jing mo jong ki ba yeng ha sem jong ni teng nim la ban poi chakathong nga sngo ru ban ai ka jing khuble ya ki men ki para jong nga ki ba yeng ha sem jong nga khamtam ki bala barabol ti ju gai yang ti ju yalam yang chakalen ki ka ba ha ka ba haka jaka ba nga ngan ngop no lani ngan jaitu no lani haka jaka ba nga hi ngan no ya kata ka jingo cepat khat nga bangan poi chaka thong du i barabol ti gai yang lani ki la lum ki la persang kat bala ban yalam yang chaka ta lenti ka ba di piru kum ki kena di barabol ban
ban long ki khana ki bako ngut sneng ya ki kemi ki pa ki bahalor tin ong hikai ni dei barabol ban long ki bako ngut sneng nang taru ni dei ru ban bo ningkong hakmat hi ya ki jin duai ni dei ban kan mau barabol yo blai namal ka jing start riu kan ne tang sipor hendai ladang ni bo ningkong yo blai kata kan ne junom namal ki jing start ka bangi ni dan ka dei ka bawan no blai unta ladang ni start ru ka dei ka dong blai unta ni dei barabol ban kan mau ban bo ki jin duai ba ngin yai yin yai kan mau yo blai la hakano kanu kalenti ka jing in jam ladang ni bo hakmat yo blai ngatarai ba ladang ni kwa ban achieve lagi ban yo kanu kanu ka goal ka bangi ni dan ka jing in jam ni do kalong ka basuk ini ban yo namar ba ublai uthe shibun ki jing ai ladang ni kan mau yo hakabaya day bat ka ba ngala contest yaki pageantry ngala one of the pageant influencer ngala contest yaki pageantry ti katinya tel kalong ba ka pageant kadai ka passion lani ka pageant kadai ka interest ka bangi ni dan kadang ka scope ma ladang ni dan ka talent ni dan ka ni dan ki skills lani ni dan ka interest ha ka pageantry kalong ka babiang Andai kaya pair pa abang ni ong ka pageantry bat ka examination namar ba ka pageantry kadai ka hobbies lani kadai ka interest jong ni kat ba ka examination pat kadai academically kamu ka affect ya ka future goals ni ladang ni dan ka goals bangin long bandrung hapo ka pageantry industry lani ki film industry ka pageantry kadai ka way na kabayar rap bahayang ni Andai ladang ni dan pat ya ka aim bangin continue with the further studies kung ban yakun yaki UPSC example lani ban long ki professor lani ban long ki doctor habo yakun yak examination ni dai ban put full concentration hapo ka academically dang ba habang ong patunta umdai pat ba ladang ni ladang ni focus hapo ka studies ni ino iki passion ladang ni focus sa passion ni ino ka studies kamu ba ladang ni diang hata studies hindi no ban follow ya ka passion jani ba ladang ni follow ya ka passion hindi pat ban kelek ya ka jimpuli ro namar ba kini ka jimpuli bat ka interest ka talent ka skill ka passion ka bangi ni dan ka di ban yat go hand in hand ni ka di ban yat lang ka jo pat ka jo hakabay day bat ka future goals nga nga taray hakaba mentahi ngan continue bat da ka graduation ngan continue bat da ki further studies formal studies nang anda taray indang aladat ya ka graduate nga ti ngan continue ki degree ki doctorate ru la dalong kabala tang ba ndang aladat ya ka graduation especially ngan persang kat pala ban appear ya kini ki central exam kum ki UPSC ki nang ta ngan persang ru ban appear ya ki MPSC tang wala kalong ka ba lani ka ba khang jenjar ban crack yung kiti exam yung ban pass yung exam and then try bala lemba ka jing system ka jing support na yin ang ta jing kasyan lang dong di bahin sem di nangkai di na try ba lada ni system hi la hi try ban le ya ka ban project ta ka thong ka bang kwa